Te paralok, mynta ka sngi mo, nga ai khublei ïa phi baroh ki nongkyrshan jong nga ha kine ki video kiba la dep. Bad ha kane ka video kaba nga la pyllait mynnin mynsngi mo, nga pyllait ïa kata ka video na ki ong ïa nga ba nga dei u nongtuh, ba nga pynshlur ïa ki nongtuh. Ha kata ka video nga khlem pynshlur ïa ki nongtuh, hynrei nga shu kren ba da ngi shoh ngi dat, ngi dei ban shoh ngin dat ha kata ka rukom mo. Ym dei ba ngin shoh ngin dat haduh ban da mynsaw da mynsnam mo. Namar kito ki briew kim dei kiba thrang snam, kiba pynïap briew mo. Ki dei tang ki nongtuh, hynrei lehse ban se re teng teng u briew u lah ban don ka jingjynjar ei ka mut poi ha kita ki kam kein. Te ïoh lehse don ka jingbakla ka jong nga ruh, phi lah ban map noh ïa nga. Namar nga ngam tip ei ïa ka khlieh ka tdong mo, nga shu kwah tang ban kren malu mala, hynrei ki don pat ki jingkynsih, ki jingkren sniew ïa nga mo. Nga sngew kumba leh ma nga ïa kito ki kam, sngew kumba phah ma nga mo, hynrei em. Hynrei kam lei lei kita ki comment sniew, ki jingkynsih jong phi ka pynshlur shuh ïa nga, ka pynai mynsiem shuh ïa nga ba ngan leh shuh shuh ki video kiba kum kine mo. Te kane ka jingleh jong nga ïa kine ki video, ïoh lehse don hapdeng jong phi kiba sngewtah mo, te wat sngew ei. Te kane katu ka video shaphang kito nongtuh ba nga kren lane upload ruh, katu kam dei ka original jong nga. Ym dei ba leit tan ma nga, ba leit ring ma nga, hynrei kito ki video nga shu ïoh na ki briew. Te don kiba ong ïa nga ba nga thad ma nga, pynsaphriang ma nga, don kiba byrngem da ki kynsih lane byrngem sniew mo ban pynduh noh ïa ka mynsiem jong nga lada lap lada ïoh ïa nga. Hynrei hashwa ba phin leh ïa nga kumta, te khie leit wad shuwa ïa kito kiba pynsaphriang nyngkong ïa kine ki video. Namar kito ki kham palat ban pynsaphriang ban ïa nga. Nga lei nga pyni, nga pynmih tang hapoh ka Meghalaya, hynrei kiwei pat ki la poi kylleng kylleng ki video. Nga la ïohi ruh hapoh ki Facebook kiba ngam tip dei napoh Tripura ne poh Manipur ne, kiba la don ba leh react ïa kito ki video ba. Namar teng teng, teng teng ngi ki briew ngim tip ka khlieh ka tdong, hynrei kumba nga, nga ruh ngam tip ka khlieh ka tdong, nga shu batai kumne kumtai, nga shu kren kumne kumtai, hynrei kam lei lei mo. Te kaba la dep la dep, kiba la bakla bakla, hynrei te kito ki video kim dei ki original jong nga, jong iti ba tuh jaiñ ruh mo, la don ba comment ïa nga ba u ong ai number phone jong phi, ïakynduh ïa nga, lada ym ai number phone jong phi ruh sa peit ha ka FIR, sa poi ha ka FIR. Hynrei shuwa ba phin ai FIR ïa nga, ai shuwa ïa kito kiba pynlait shuwa ïa kito ki video. Ba pynlait nyngkong ïa kito ki video bad ïa u nongtan. Lada phi lah ban ai lane ban kem shuwa ïa kita kiba tan bad ïa kiba pynlait nyngkong, hangta ngin sa ïakren. Namar kam dei ka original jong nga. Sa kawei ruh nga ngam thad ka dur ka dar jong u. Nga la kah khnang, hynrei ha ka original video ba la post hapoh Facebook, kiwei kiwei ki social media nga la lap, kum hapoh YouTube ruh nga la lap ïa ka video. Kim kah ïa ka dur. Ki dei ki original beit, kim kah ïa ka dur. Nga lei nga shu copy, nga la kah ïa ka dur. Te tang kita khyndiat nga kwah ban kren, lada don kano kano ka jingbakla ba nga la leh, te sngewbha map. Namar para Khasi barabor dei ban ïa sngewthuh. Kam dei ban ïa sih than, ban ïa sniew than haduh katta katta. Te ha katu ka video ba nga upload, nga la block ruh ïa ki comment namar shibun ki comment kiba la thoh da ki ktien sih, ktien sniew. Hynrei kiba bun bha ki dei kiba pynsngewthuh lane kiba pynsngewthuh lane kiba pynshai shaphang katu ka video. Hynrei nga sngewkmen ba kiba bun hi ki dei ki nongkyrshan. Phi lah ruh ban sakhi, ban peit, ban check ïa katu ka video. Don ruh kiba la sniang ïa nga da ka ktien kaba jem, kiba la kren ïa nga da ka ktien ba jem, nga ai khublei, nga ai nguh ïa ki, te khublei shibun.